Ka jingjia shah tuh shah lute barabor ha Ïew Mawkyrwat, khamtam lei lei ka jingshah tuh na ki dukan kiba don ha Ïew Mawkyrwat, mynta ka la nang jur bha. Haba wad ïa ka tynrai jong kine ki kam sniew ba ju mih man la ka sngi, la suba beit ba ka dei na ka daw jong u drugs, namar u la sdang ban posted bha ha ka thaiñ Mawkyrwat bad ki shnong kiba marjan. U Bah Skembor Nongrum, General Secretary jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat, haba kren ha ki lad pathai khubor u la pynpaw ka jingsngewkhia shibun namar ka jingjyllei ki nongtuh bad ka jingshah lute jong ki briew bad kine baroh ka dei namar ka jingbym don ka jingïatreilang na baroh ki liang. Shuh shuh u la pynpaw ruh ba ka jingjyllei jong u drugs ka la sdang ban ïoh mynsiem la ka long ha ki nongdih ne wat ki nongdie, namar ba ki longïing kiba ïakynduh jingeh kim ju wan ban pan ki jingïarap bad thaw ki lad ki lynti kumno ban ïarap na ka bynta ki khun jong ki kiba ngop ha une u jingdih. Ka jingjyllei ka jingshah tuh shah lute ka lah ruh ban dei na ka daw jong ka jingbym wan ai jingtip mar mar sha ki bor kiba dei peit ne ki briew jong ka aiñ. Namar da ka jinglong ba sngap jar jong ki, kine ki riewsniew ruh ki ju ïaid sahuh bad ki nang ïoh mynsiem ban thaw shuh shuh da kiwei ki lad kiba kham janai ban leh ïa ki kam sniew ha ka imlang sahlang, ong u Bah Skembor. Ha kawei pat ka liang u la kyntu ruh ïa ki bor ka aiñ khamtam ïa ka tnat pulit jong ka district ba ki dei ban shim khia lem bad pyntreikam ïa ka aiñ Anti Narcotic Task Force khnang ba yn lah ban teh lakam ïa kum kine ki kam sniew. Jong ngi ki nongshong dukan hangne ha Ïew Mawkyrwat ngi shem ka jingeh shisha. Namar kat nang mih ki sngi ngi ithuh ba une u drugs u nang kiew. Te namar kata ngi ithuh ba kine ki khynnah jong ngi shane ruh la nang jur ka kam jingsniew namar la man la ka miet. Ki la shu khlieh ki dukan, ki la tuh, ki la leh ki kam wat mynsngi ruh kim tip shuh ïa ka raiñ ka sang, ki la leh beit ïa ka kam. Te na liang jong ngi ki nongshong dukan ngi bun, ngi buh bad ka mynsiem jong ngi ka don hapdeng ka jingsyier. Namar teng teng ngi hap bym ban sir ban phah ap ban phah thiah ha ki dukan. Tang namar kane ki kam sniew kine ki nongtuh ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi hangne ha Mawkyrwat. Te la liang jong ngi ki nongshong dukan ngi kyrpad jur ïa phi ki bor synshar ka sorkar kumjuh ruh ïa ki nongpeit nongwad bniah ïa ki ïew ki hat kum ki sankur lane kino kino ki nongïarap. Te da long kaba lah sngewbha ba phin shim khia lem namar ta ngi ki nongshong dukan ngi bun ka jingeh. Namar teng teng wat tang ban thiah ha ïing ruh ngim sngew nang thiah shuh. Namar la bun palat, la jyllei palat kine ki nongtuh hangne ha Ïew Mawkyrwat. Te la liang jong ngi ki nongshong ïew te ngi kyrpad jur ïa ka sorkar da long kaba lah ba kan ai ka jingkyrshan lem na ka bynta jong ngi ba kan phah ïa ki bor pulit ba kan pahara da ha kano kano ka por ruh. Kumta ngi kyrpad jur la ka liang jong ngi. Nongshong shnong bad kumjuh ruh u dkhot jong ka shnong Mawkyrwat. Kumno nongshong shnong shnong Mawkyrwat ngi sngewkhia shibun namar ka jingjyllei jong ki nongtuh, ka jingshah lute hangne. Ka jingïohi jong nga ka long, ka daw tynrai ka long ba ka jingïoh ïaid laitluid, ka jingïoh ïaid mon jong ki nongdih drok, ki nongkhih drok. Ka pynlong ka jingjyllei jong ki nongtuh hangne hapoh Ïew Mawkyrwat, hapoh shnong Mawkyrwat. Bad dang ha kine ki sngi ka don kawei ka jingshah tuh na phyllaw ïing ïa ka kali, shah tuh ïa ki tip ki tayar bad hooid na liang jong shnong ngi ai ka jingtreilang ba pura bad ki pulit. Hynrei ngi mat kat nang trei ki nang jyllei namar kine ki nongdih drok, ki nongkhih drok haduh mynta ki ïoh ïaid laitluid, ïoh ïaid mon. Namar ba nga i ba kam pat ju don kata ka jingshah kem. Ha kiwei ki district ngi i ba ki bor ba dei peit ki trei shitom. Ngam tip hangne hapoh Mawkyrwat district pat don em kata ka tnat kaba dei ban peit na kine, na ka ANTF. Haduh mynta ngam pat tip ka don em ka ANTF. Ka jingjyllei jong ki nongtuh hangne, ym dei tuh, ka jingshah lute jong ki, khamtam ki nongkyndong ki ban sei pisa ATM. Te ka jingshah tuh, ka jingshah lute ruh hangne ka dei kawei ka long ba ki paidbah hi kim ju mih shakhmat ban ai FIR. Ngi shu bna na ki dukan shisha ne ïew na hat ba ka don ka jingshah lute shah tuh. Te kane ruh ka dei kawei kaba ki paidbah jong ngi haduh mynta kim pat sngewthuh. Haba shah tuh, shah ne shah lute, ngi shu sngap jar jar. Ka jingsngap jong ngi ka long ba ngi ailad ïa ki nongtuh. Te nga kyntu ïa ki paidbah baroh, haba ka don ka jingshah tuh shah lute ki dukan lane shah lute marmet, sngewbha wut wut pyntip sha ki bor jong ka aiñ, sha ki bor pulit, khnang ba ki pulit kin leh ïa kaba donkam. Haba phi ki paidbah phi shah tuh shah lute, phim ïaid ïa ka lynti jong ka aiñ, ka dei hok ba kin sa mih ki nongleh be-aiñ. Te nga shu kyntu ïa ki bor pulit ba lada ka don kata ka tnat kaba dei ban peit na bynta kine, lane ka NTF. Ngi kum ka shnong ngi ai ka jingtei kumba pura bad phi ban teh lakam ka jingdei nongtuh jong ki drok ka dei tang kawei. Da kaba ngin ïa trei lang la baroh saw bynta, ki bor shnong bor thaw, ki paidbah, ki riewshimet, ki pulit. Nga kyntu ïa ki paidbah jong ka district baroh, ka por ka la dei eh ïa ngi. Ngin sdang noh mynta mynta. Namar ba shibun ki longïing, ki khun samla ki la shah ïar thma jar jar ha ka jingdih kaba drugs. Ka i kat nang mih ki sngi ka nang jyllei. Ki bun ki samla, ki samla kiba 18 snem kata. Katkum ka jingïohi ba ki jinglap jong ngi, jingïohi ki jingshahtuh. Ki dei kine ki samla namar ki la ngop ha jingdih ba pynstiaw kata eh. Ba la ktah ïa ka jingmyrkhat jong ki ba bun balang. Kine ki nongdih drugs ha kawei ruh ki dei kiba jaituh. Kim kwah ban pynshai ka met. Ka bun ka demand, ka supply ka duna. Te namar kata nga kyntu ruh ïa ki longïing baroh kiba la ïakynduh ïa kine. Lada don ki khun jong phi kiba la ngop, sngewbha ai jingtreilang bad ka shnong ka thaw bad ki bor sorkar. Lane ba ban peit ngor, lada don ki khun kiba la ngop shisha, leit pat sumar ki khnang ba kine kin ïoh na ka jingmathymmai ban lait na ka jingsuk, na ban ïoh ka jingsuk jaiñ ha ki shnong ki thaw ki jingsuk kumjuh. Bad shisien pat nga kyntu ïa ki bor pulit ba to ngin long kiba phikir namar ka shnong Mawkyrwat kane ka Ïew Mawkyrwat mynta ka la bun tang ki jingshah lute, ka jingshahtuh kaba man ka miet man ka por. Ngi kum ka shnong Mawkyrwat ngi duh thiah duh dem. Hooid, ngi trei shitom, ngi long kiba phikir ban peit ngor, ngi kum shnong katno eh ngin lah. Ngi shu trei volunteer ban trei miet sngi ngim lah. Te ngi kyntu ïa ki bor pulit, ngi kum shnong ngi long kiba kloi ban ai ka jingtrei ban parar phi. Ngi kyntu ïa ki paidbah, to ngin ïa trei lang khlem da thew. La ka dei ka shnong Mawkyrwat, nga kyrpad kumba kine ki shnong ba sor sangkun, to ngin ai ka jingtrei ba pura khnang ba ngin lah ban rat dyngkhong noh ïa ki mlien jingdih u sniew. Bad khamtam eh ngin rat dyngkhong ïa ki nongdih drok, ki nongdih drok ki la ba pynlong ban mih ban jlei ki kam tuh, ki kam lute hangne Mawkyrwat. Ka daw tynrai beit ka dei ba ki ïoh laitluid, ki ïoh ïaid mon, ki nongkhaïi drok, ki nongdih drok. Khublei.